Taxi Welfare Association hendak kesini ke lahir Syah Umroy Airport hadin makalio jinujor na ki driver taxi ki balai bu brio ha kane ke airport bahaswa bandrung sepo kane ke Katling Sun ki hapan penhiar ki basyong ha ka kali na ka daw jong ke jingkhanglat jong ki association na kane ke airport harkat ke jingdon lang jong ki MVI habai keren bot general secretary ka Iskas Hills Local Taxi Welfare Association uba alquist ulai itu bagi driver taxi kala syabat hati MVI bagi taxi association ki bakamai hakne ka Katling Sun batum kinangelam ki haban hiar banyak keren halur kene kejinge ula ongru bagi tip bakum ki local taxi kidan la kejong ka region bat ki Shillong region kimdai ban lek kamai saribhoy hanrai kini ki taxi na Shillong ki Shuan bu breu bagi kiat na hotel bat kidan ki breu ke batmu ban wan sha kane ka Katling Sun ban lek jinglek bat dei halur kene bagi wan tang ban bu yaki lada kalong sa kamta ta kamur kini kali ML ton nang nero nginum sa sui kan kimat hap apply lada ngi hap apply makin apply kata ka ham ne tang ibi ke ju ki kam kau ko mentip menu do complain dah menu complain kabiang em na kita complain da ka brom ini di dekat demi na po JSC mo nak leng kami joint action committee of commercial vehicle ini di na po riboy nang ne na po bolombong mo te uno tak complain show me the police office le isong meeting ka police du le isong ne le iwan show me the order order bond ni em ban pani order tu ba complain dalam office em tapi kan ni ada ban pani kan tuan hi nakalian jungi kum kinong ilam jaga East Castles Local Taxi Welfare Station ni wan sini ke caka ne po Umroy Airport entah sini iyo komplain nakalian ki member ki jungi ki bawan bu breu na po Shillong ne po airport ne po Umroy Airport Shillong Airport te iyo ka phone call boong ba sawi kenrung po airport bagi penhiar kita ki passenger ki jongki te nakalian ki association nang tuno po airport bat nakalian ki MBI ki labat ki local taxi jungi nang ne po Shillong te nakalian jungi ngila hier peran sekali cakap mentah banwan benekaran benekendu kita ki association nakai kadau ba fibat bat balik fibat marba ngitip hi hoj ngitip ba local taxi gidon la ka region jong ki region hi ngitip ya kata bat keba ningkong hi kalong ba undi baong ba ki Shillong region ki wan kamai hang ne po Ribhoy region ne undi kum kata ki nanti po Shillong ki Shuan napo ki hotel napo ki linti napo ki Snong ki thau ki yo ki passenger ki bawan po Umroy Airport te bapli maki ki wan Shuan tang man penhiar ki passenger ong baki wan ban kamai bikin yang stand ne kin wan kentiu passenger napo Ribhoy district dan nakaling jungi milawan ben ya penbaik kin ngelam sene ngi ong ba sikap tai kam judan kam kane ka jingjia balai mitas ni kali jia kam ne te dalai keren ki ong ba kumki local taxi na po Shillong region hi ki mla banwan fly passenger sini po Ribhoy region nang ba sikat tahi kadon be kata jing stu jumut nakaling jungi kum kinong ilam nang na stay na po East Castles Local Taxi Welfare Station lay kidon ki local taxi ki bawan na po Jantia Hills kidon ki bawan na po West Castles ki bawan na Southwest ki bawan na Bhoy imjudan kata baong bangin bat ikine bangin thang ikine nomor kebaning kong hi kadai haba pibiang kot kisla jogi kali nimdan hok hi bangin bat hoj ya kata kajing lej on passenger kajing lej shaw passenger hi na sikata hi kum judan hi kum kata baong ban benya bisni ne benya pramangi benya nong benya khang yektagi benta kan nakaling jungi nilai keren ba dalilero nginum priang ya kane ka jingle ka jongpi bat keban aru kolong ba nakapor hi bat kinong ilam jong ka MJack hi jong ka Ribhoy district ngiju don sendak ba ngiju keren ngiju ya don lang kaju hi ka kenhun lada don kendu ka jinge habai dei bat ki commercial vehicles te nakaling jong ki nong ilam no po Ribhoy ru ilapan pau ba kimhun hi kane ka jingle jong kini ki association nang tuna po Umroy Airport te nakaling jong kiru ki ong sim khai kane misali kendu EDC ba
Hinum syak walang ban bat kali dijungi nang tena po sulong wan penghar pesenjar ne nomor baki wan kamai siwan drop ki pesenjar. Kejingle jong kini ki beriu ki ba kamel di ong ba ngidi kino ilam jong take position hang ne po umroi airport. Te nakaling jungi hi isu bendai ben ong ba wadu sedang men pin paria kamtam parawangi praja beriu. Nomor kane kejingle jong ki kalong kombo pin paria je beriu. Hi nakaling jungi lai keram do berkibor senong mentan sipang hi nakaling bor senong ru ki ong ba kejingle jong kini la le kum ki rudum di tengah tah. Sudah ben ong ba isgo ben ai kublai hi ka dorbar senong bro santli ki senong iba kan thub ka umroi airport bordar nang tuka umroi airport ki dor santli ki senong sudah ben ai kublai ya ki dorbar senong bagi lai don rekat ngi mena bat kumjuru ya ka joint action commercial na po Ribhoi district kadi tangga tahi dan nakong hi ini kali jonga mending wan laduk la Delhi hen men jonga wan la period ko hang ne kibat ya kali jonga laduk khadar baje haduk menta la chi baje tam tengah wan laduk la Delhi nga wan ha airport nga ong yaki alat sesar bandrung ni kali jonga sang ne nga namar nga don ka tier don ka back jonga kim ailat re nga sa kren daga bajajai la kim ailat re nga kat bagamta nga klam na banse kiwan gini ki pralok ki prajur gini ki kisan balang ki oper ki wan yak sok ti lang wan yarap namar kedai balai gin bat ya igi para gijai bendriu lajong kiwe balai gin bat takata hina ka liang jonga ki ong no ba ki bat ya pi ki ong kum no ka ipan parmit pan ka permit pan parmit ki pan permit bar na ki ong ki ong gi ega parmit jong kani ka district chane tang Jongkari Boy. Jongkari Boy. Kamut pa kiwi ki district kiwi ki permit na kiwi ki district kemla bandrung hapok Riboy ki ong. Kamtai ki kamtai ong gi. Kamtai ki ong ila don ga permit jong tai ki ong penban kimla pi bandrung sane ki permit jong pi sane. Ki ong kamtai. Ki ong gi bamla bandrung sane. Ki ngasakren kam tu ki ong kin ai pan sanspa ai nga ong ngamdon bisa ngamdon ai namar nga beri beban mela adu na Delhi ngan la sanu ngan ai pi ngatai ngawan ki beli po ne bat panesan ngam ai dengan song kali te ana phal bu fa senjat ka ta sia station tai yang ne lahir bai fan no masar arajar gunah no san spa kita dasar ni san spa namu yung sejarah san spa kita san spa ngada dan long si san phu spa to long last fast mi bu arajar last san spa tahi ngapuno ya ba don bok terwa ni burung tungi ta ngapuno i ma iong sa ap situ dan sawan mi mengi lima nga bapuno kong i tanah ta nga ap sini ngada don tamur we dengan ap betang bawan ba terwa gen tang tahi